Shim ka jingrwai nambar 336. 336. Sha duwar U Trai ngin kiew ryngkat baroh. Sha duwar U Trai ngin kiew ryngkat baroh. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwar U Trai ngin kiew ryngkat baroh. Ngi ïalum lang mynta ryngkat baroh. Ngi ïalum lang mynta ryngkat baroh. Lem bad ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat baroh. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat baroh. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat baroh. Lem bad ki paid bynriew baroh ki ïarwai lang. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat baroh. Ngi ïaduwai lang mynta ryngkat baroh. Ngi ïaduwai lang mynta ryngkat baroh. Lem bad ki lok ki jor baroh ki ïaduwai lang. Ngi ïaduwai lang mynta ryngkat baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingngeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei U Kpa, lem ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ki jingpule ba ar bad ka gospel ki ïathuh ïa ngi shaphang kawei ka mat puson kaba kongsan tam shaphang ka jingïeit. Haba ïadei bad kane, shuwa ba ngin ïaid shaphrang ha ka jingtyrwa ïa kane ka nguh ka dem ka Mass Bakhuid, to ngin ïa pan map na U Blei na ka bynta ka jingbym ïeit shisha jong ngi ïa u, lane ka jingduna jong ngi ïa ka jingïeit ïa u. Ba ar, ryngkat ka jingïeit ïa U Blei, ngi pan map ruh na ka bynta ki jingduna, ki tam ki duna jong ngi ha kaba ïadei bad ki para briew. Ka jingbym ïeit shisha, ka jingduna ka jingïeit jong ngi ïa ki. Te namar kata to ngin puson khyndiat ka sap jar, pan map na ka bynta ha la marwei, hadien kata ngin sa pan map lang da ka jingduwai bad ka Balang ka hikai ïa ngi ban duwai. Ngi la kubur ba ngi dei ki nongpop, te namar kata ngi pan map da kaba duwai. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria Bakhuid, ba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai, to isynei ïa ngi. Trai, to isynei ïa isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Khrist to isynei ïa ngi. Khrist to isynei ïa ngi. Khrist to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Trai to isynei ïa ngi. Trai to isynei ïa ngi. Trai to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Burom U Blei sha jrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei sngewbha, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei. To pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid ha ka burom U Kpa. Amen. Ngin duwai ka dei ka Mass Bakhuid, ba U Blei un ai ïa ngi ka jingaiei, ban ïeit hok ïa U Blei, ban ïeit hok ïa ki para briew. To ngin ïa duwai. Ko Kpa ko Blei bymjukut, ai ba ka jingmihpat U Khun jong me kan pyndap ïa ki dohnud jong ngi da ka jingkmen. Ïarap ïa ngi ban hikai ïa lade ban ïeit hok ïa me U Blei U Nongpynim jong ngi, bad kumjuh ïa ki para briew. Ïarap ruh ïa ngi ban sakhi ïa ka jingngeit ha U Khrist da ki kam kiba bha bad da ka jingim Khristan kaba shisha ka jong me. Blei Trai, Blei Trai Kynrad, sngewbha ai lem ha ngi kane ka jingaiei kaba ngi donkam met bad mynsiem. Ngi pan ïa kane ha U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, ma me uba im bad ba synshar lem bad Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. To U Blei un don ha ka bynta bad dohnud jong phi, khnang phin long kiba bit bad ban ai khubor babha jong u ha ki paid ba la jied bad ki ban sngap ïa u. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingpule na Ki Kam ki Apostol. Haba u Petros u la rung, u Kornelius u la pdiang sngewbha ïa u, bad u la dem ha ki kjat jong u, bad u la nguh la dem ïa u. Hynrei u Petros u la pynïeng ïa u, bad u la ong, To ïeng namar nga hi ruh nga long tang u briew. Te u Petros u la sdang ban kren. Mynta nga sngewthuh da shisha ba U Blei um ju leh shiliang. Hynrei ha man la ki jaitbynriew, ha man la ki jaitbynriew, ïa uta uba tieng burom ïa u, bad uba leh ïa kaba dei, u long uba la pdiang sngewbha ha u. Katba u Petros u dang kren ha ki, U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar halor kito baroh kiba la sngap ïa ka ktien. Bad ki riewngeit na pdeng kiba la ot sher, kiba la wan ryngkat bad u Petros ki la lyngngoh. Namar ba ïa ka jingaiei jong U Mynsiem Bakhuid la theh sei wat ha ki Jentil. Namar ki la ïohsngew ba ki kren da ki ktien ki thylliej nongwei, bad ki la ïaroh ïa U Blei. Nangta u Petros u la kren, Hato don uba lah ban khanglad ïa ka um na ka bynta ban pynbaptis ïa kine ki briew kiba la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid? Kumta la ïoh ma ngi. Kumta la hukum ïa ki ban shah pynbaptis ha ka kyrteng jong U Jisu. Nangta ki la kyrpad ïa u ban sah bad ki sa katto katne sngi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim ka Salm nambar 98. Ka nambar 786, ka antiphon kaba lai, ka dkhot 1, 2, 3a, 3b bad 4. Ka Salm 98, ka antiphon kaba lai, ka dkhot 1, 2, 3a, 3b bad 4. Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat. Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat. To ïarwai ïa U Trai, jingrwai bathymmai, namar ba u leh kam phylla. Kti kamon bad ksang kti ka jong u, wanlam ka jingpynim ha ngi. Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat. Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat. Khmih U Trai u pynpaw la ka jingpynim, jingman hok ha ki khun bynriew. U kynmaw ïa la ka jingkular, jingïeit ïa la ka ïing Israel. Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat. Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat. Te baroh shi pyrthei ki la ban ïohi jingpynim na U Blei jong ngi. Ïa kynud shi tyllup ka pyrthei, rwai kmen risa ïa U Blei jong ngi. Ka jingpule na ka shithi ba nyngkong u Ïoannis Bakhuid. Ko ba-ïeit eh, to ngin ïa ïeit iwei ïa iwei pat, naba ka jingïeit ka long na U Blei. Bad ïa uta uba ïeit la kha na U Blei, bad u ithuh ïa U Blei. Uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Ha kane la pynpaw ïa ka jingïeit U Blei hapdeng jong ngi, ba U Blei u la phah ïa la u Khun ba marwei sha ka pyrthei, khnang ba ngin dup im da u. Ha kane don ka jingïeit, ym ba ngi la ïeit ma ngi ïa U Blei, hynrei ma u keiñ u la ïeit ïa ngi, bad u la phah ïa la u Khun ban long ka jingsiew kuna na ka bynta ki pop jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Chirup ba ïeit ïa nga un kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin wan shong bad u. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Khubor Babha katkum u Ïoannis Bakhuid. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por u Jisu u la ong ha la ki synran, kumba u Kpa u la ïeit ïa nga, kumta ruh nga la ïeit ïa phi. To ïaisah ha ka jingïeit jong nga. Lada phi sumar ïa ki hukum jong nga, phin ïaisah ha ka jingïeit jong nga, thik kumba nga la sumar ïa ki hukum jong u Kpa jong nga, bad nga sah ha ka jingïeit jong u. Nga la ïathuh ïa kine kiei kiei ha phi, khnang ba ka jingkmen jong phi kan dup don ha phi, bad ba ka jingkmen jong phi kan dup long kaba pura. Kane ka long ka hukum jong nga, ba phin ïa ïeit markylliang kumba nga la ïeit ïa phi. Ym don ka jingïeit kaba kham khraw ban ïa kane, ba u briew u lah ban don, ba u briew u aiti ïa la ka jingim na ka bynta ki lok jong u. Phi long ki lok jong nga lada phi leh ïa kaba nga hukum ïa phi. Ngam khot shuh ïa phi ki shakri, namar u shakri um tip ïa kaba u kynrad jong u u leh. Hynrei nga khot ïa phi ki lok, namar kat ïa kaba nga la ïohsngew na u Kpa jong nga, nga la ïathuh lut ha phi. Phim shym la jied ïa nga, hynrei nga keiñ nga la jied ïa phi, bad nga la thung ïa phi ba phin dup leit bad sei u soh, bad ba u soh jong phi un dup ïaisah. Te kumta, kat ïa kaba phi pan na u Kpa ha ka kyrteng jong nga, un ai ïa ka ha phi. Kane nga hukum ïa phi, to ïa ïeit markylliang. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Para bangeit ba ïeit, nga kwah ban puson bad phi mynta ka step na ka gospel ka jingpule kaba lai. Ka gospel mynta ka sngi ka dei gospel ba la bteng jong ka Mynsiem Taïew. Mynsiem Taïew ka gospel ka dei gospel jong u Ïoannis lynnong 15:1 haduh 8. Mynta ka sngi ka lynnong 15:9 haduh 17. Kawei ka mat kaba nga kwah ban puson bad phi ka dei na 15:16, kaba U Jisu u la ong, ym dei ma phi ba la jied ïa nga, nga keiñ nga la jied ïa phi. Nga la jied ïa phi ba phin pynmih u soh, u soh uba bha. Ha ka jingim briew jong ngi, ngi shait ïohsngew ïa ki paralok kiba ong, te nga don bok palat. Nga la shah jied ïa ka ban leh ïa kane ka kam bakhraw. Nga la shah jied ban leh ïa ka kam ba don burom. Nga sngewnguh ïa U Blei, nga sngew sarong, nga sngew don bok. Ngi shait ïohsngew ïa kine ki ktien ba ki para briew ki ïathuh ïa ngi. Te mynta ka sngi U Jisu u ïathuh ïa ngi, ym dei ma phi ba la jied ïa nga, nga ba la jied ïa phi. Hooid, u kren ha kato ka por ha ki apostol, hynrei ka dei ïa phi ïa nga ruh. Ngi long namar kata ba don bok, haduh katta katta ngi dei ban sngew sarong, ngi dei ban sngew kmen ba ngi long ki briew ba la shah jied ha U Blei ban leh ïa ki kam babha, ban long ka jingkyrkhu ïa ngi, ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Kita ki kam babha khlem pep ki long ki soh ba ngi la trei shitom, ki long ki soh ba ngi la pynmih ha ka jingtrei shitom jong ngi. Ha ka Baibl ngi shem shibun ïa kine ki ktien kiba U Jisu u ong ha ka Jutang Bathymmai ba u la jied, dei ma u ba la jied ïa ki synran jong u, ki apostol jong u. Ngi pule ha Gospel jong u Mathaios, lynnong ba 4, 18 ter ter haduh 22. Saw ngut shipara ki dang ïa khwai doh kha, kaba U Jisu u dang ïaid shaduh duriaw, ïohi ïa u Simon bad u Andreas, ïohi ba ki tong doh kha, u ong, ale, bud ïa nga, nga jied ïa phi ban long ki nongtong briew. U ïaid kham shakhmat, ïohi sa ar ngut, ïa u Jakob bad ïa u Sebedi, ban kren lyngkot u ong, ale ïa phi ruh nga jied ban long ki nongtong briew. Ki dei kiba la jied jong U Jisu. Ngi pule ha ka shithi banyngkong jong u Paulus sha ki nong Korinth, lynnong 15, 9, 10. U Paulus u ïathuh da lade, nga dei u briew ba la jied kyrpang da U Blei, da U Jisu, ban long u synran lane ban long u apostol. Nga dei uba khatduh eh na kito kiba u la jied nyngkong. Haisha ngam long uba bit, u ong. Tang ba nga sngewnguh ïa U Blei, la nga long uba khatduh ban shah jied, la nga long uba rit, nga sngewkmen. Nga dei uba la jied jong U Blei. Ngi kynmaw shuh shuh ka jingjied U Jisu ïa kito ki 72 ngut. 72 ngut ki synran. Ngi pule Gospel jong u Lukas, ka lynnong ba 10, 17 ter ter, hadien ba U Jisu u la jied ïa ki, u la phah ïa ki ban leit leh ïa ki kam babha. Ynda ki la wan phai, ki la ïathuh U Jisu, ani ngi la kmen. Ngi la leh thik kumba me la ong, ki ksuid ki kohnguh ïa ngi, ki la pynkoit ba pang ba kumta ter ter. Ka jingsei soh, ki la pynmih ki soh babha jong ka jingtrei shitom jong ki. Ngi pule ha ka Jutang Barim, ha kitab Jeremiah, lynnong banyngkong, dkhot 5. U Blei u ong Jeremiah, shuwa ban kha ïa phi, nga don jingmut na ka bynta jong phi. Nga la pynkyntang ïa phi. Hadien kata u Jeremiah u ïohsngew ka jingong jong U Blei, haba u tip ba U Blei u kwah ban phah ïa u ban leit ïalap, ban leh kam babha. Jeremiah u ong, eh Trai, nga dei tang u khynnah. U ong, wat ong phi dei u khynnah, ngan don ryngkat bad phi. Bad ha ka lynnong banyngkong, 11 ter ter, U Blei u la ong ïa u Jeremiah, khie leit ïalap ïa kiba bym long, kyntu ïa ki ban long bha, ïa kito kiba sakma ban rah biang ïa ki, pynkylla bha, pynkylla kaba mut ïa ki, bad phi leit tang kawei ka kam ban tei. Kato ka dei ka kam jong U Blei, u phah ïa u Jeremiah ban leh ha ki kam jong u kum u prophet ha ka por jong u. Haba U Blei u jied, U Blei u don ka jingthmu ba u jied ïa ki apostol lane u jied ïa phi ïa nga. Ngi pule Gospel jong u Markos, lynnong ba 3, 13 ter ter haduh 15. Ka ktien U Blei ka ong, u jied ïa kiba u mon ban don ryngkat bad u shipor. Hadien kata, hadien ba u la hikai, u la ai training ïa ki, ki leit ban ïalap. Ki la shah phah, ki la phah da u Jisu ban ïalap. Kata ka dei ka jingthmu ba kin leit ïalap. Ïa kito ki saw ngut ba tong dohkha, ong nga phah, ka jingthmu ka long ba phin long ki nongtong briew. Ïa u Jeremiah la phah ïa u ban pynkylla ba mut ïa kito ki briew, ban tei ïa ki briew ba la sakma, ban tei ïa kito ki briew ba la pait la pra ha ka jingïadei para briew ka jong ki. Kato ka dei ka jingthmu jong U Blei. Bad na ki apostol, bad na ki prophet, ba ngi, lada ngi pule, ngin shem ba ki kam ki jam jong ki, ki long ki kam ba seisoh, ki pynmih ki soh kiba bha. Ha gospel jong u Ïoannis, lynnong 10, 10, Jisu ong, nga la wan ba phin dup seisoh, u soh ba pura. Ki synran ki la sngewthuh ïa kata. U Paulus u la long uba khatduh ban shah jied Jisu, u la trei shitom, ki kam ki jam jong u ki la long kiba seisoh. Ki apostol ki kam jong ki, ki la leit ïalap, ki la long ba seisoh. Te mynta to ngin phai sha ngi. Ïa phi ïa nga ruh la jied da u Jisu. Jied ïa ngi, kumba Paul na gospel u ong, nga jied ïa phi ban long ki paralok ki jong nga. Phim dei shu ki shakri jong nga, phi dei ki paralok. Ha u shakri ngam ïathuh lut ïa kiei kiei kiba nga donkam ban ïathuh, ha phi ki lok nga la ïathuh lut. Kumba ngi ïashem mynta na gospel, Jisu u khot ïa phi ïa nga ko para bangeit, ko ki Khristan, ba ngi long ki paralok jong u. Baroh ma ngi kiba dei ki paralok jong u Jisu. Bad kum ki paralok ki donkam ban long shisha kita ki paralok kiba u lah ban shaniah, u lah ban ïathuh lut, u lah ban paw lut ïa kiei kiei kiba u don ka jingthmu na ka bynta jong ngi. Ïa ngi ba long ki nongbud, u don ka jingthmu. Ngi bud ïa u nongïalam jong ngi, u Jisu. Ka kyrteng ba ngi ïoh Khristan ka wan na kyrteng jong u Jisu Khrist. Dei ha Korinth, ha ka shithi ba nyngkong Paulus sha ki nong Korinth, lynnong 11, 26, ba la khot ïa ki nongbud Jisu ki Khristan. Bad ngi ki nongbud Jisu la khot ïa ngi ban long kiei, ban long ki Khristan, ki nongbud kiba leh ïa ki kam jong u. Lada ngi long ki nongbud jong u, kaba mut ngi dei ban long kiba leh ïa ki kam jong u. Kaba mut ngi hap long Jisu ha kiwei pat. Dei na kane ka daw, ha gospel jong u Mathaios, lynnong ba 5, 14 ter ter, Jisu, phi long ka jingshai jong ka pyrthei. Phi long ka mluh jong ka pyrthei. U Jisu um don shuh ha ka dur ka briew kumba ngi i, u don ha kane ka jingktien jong u kren ïa ngi, bad u ong ïa ngi, ngi long Jisu ha ïa kiwei pat, lyngba ka jingim babha, lyngba ka jinglong mluh, lyngba ka jinglong jingshai ka jong ngi. Bad Jisu u kren shai kata ruh. Hadien ba u la hikai ki apostol u ong, ïa kaba nga leh, phi dei ban leh ma phi. Ka jingkhot Jisu ïa ngi, ka jingjied Jisu ïa ngi ban long ki nongbud jong u, namar kata, ban long synran jong u, namar kata ka dei ban long ka jingpyrthuh bud ïa ka jingim Jisu, ka jingim ïa kaba u Jisu u la hikai ïa ngi, ka jingim ïa kaba u Jisu u la ai ïa ngi. Kata ka dei ka thong, ka dei kata ka kam kaba u Jisu u ai ïa ngi ban leh. Ngi pule ha ka gospel jong u Ïoannis, lynnong 13. Hadien ba u Jisu u la sait ïa ki kjat jong ki synran, u ong ïa ki hadien, kumba nga la leh ïa phi, phi la khot ïa nga u Kynrad, hynrei nga sait ïa ki kjat jong phi, phi ruh khie leit ïa sait ïa ki kjat jong phi markylliang. Te namar kata, ka jinglong nongbud u Khrist, ka jinglong Khristan ka jong ngi, kaba mut ka jinglong ban leh ïa kaei kaba u Jisu u la leh. Ha Ki Kam ki Apostol, lynnong kaba 10, 38, ka ïathuh ïa ngi ba u Jisu u leit kylleng kylleng ban ïalap. U la leit kylleng kylleng ban ïaleh kam babha. Ngi ki nongbud, namar kata, ngi dei ban long kiba kumno, dei ban long ki nongbud u Jisu, kiba leh ïa ki kam kaba u Jisu u la leh. Ngi pule ha ka gospel jong u Lukas, lynnong 22, ka 9. Hadien ka jingpynkylla ïa u kpu bad ka waiñ, hadien kata u la ong, to leh ïa kane kumba nga leh ban kynmaw ïa nga. Kaba mut, ong leh ïa kaba nga la leh, phi dei ban leh. Kaba mut ngi dei ban long ki Jisu ha ka pyrthei, ngi leh ïa ki kam Jisu ha ka pyrthei, ngi long ki nongpynthut ba pura jong Jisu. Te ban ong, lyngkot, ka jinglong nongbud ka dei ka jinglong nongpyrthuh bud ïa u Jisu. Pyrthuh bud ïa ki kam kaba u Jisu, ïa kaba u leh, ïa kaba u la hikai, ïa kaba u im. Bad dei na kane ka daw u Paulus u khlem tieng ban kyntu ïa la ki jong ki Khristan, u ong im kumba u im u Khrist. shithi jong u sha ki nong Philippi, lynnong ba 2:5. Im kaba U Khrist u im, te U Khrist un sa paw ha ka pyrthei lyngba jong phi jong nga. Bad u khot ïa ngi ban long ki nongbud kiba pynmih u soh. Ba pynmih u soh. Baroh baroh ngi kwah. Haba ngi leh ïa kano kano ka kam, ngi kwah ba kin don ki soh na ki kam jong ngi. Lane ngi ong kan long kaba seisoh ka kam kaba ngi trei. Jisu u khot ïa ngi ruh, ong phi dei ban long kiba seisoh. Kumno ngi dei ban long kiba seisoh? Kumno ngi pynmih ki soh ha ka jingim jong ngi? Ka gospel kaba nga la pule ïa phi mynta, ka gospel Mynsiem Taïew, ka gospel jong u Ïoannis, lynnong 15, 1 haduh 8, to ïaisah bad nga. Ban im bad nga. Leh kumba ong ma nga. Don barabor ha ka jingim jong nga. Don barabor ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Phin sa pynmih ki soh babha. Kaba ar ban ïaisah, ban ïaseisoh. Donkam ban ïatrei ryngkat bad u. Donkam ban trei shitom. Ban trei shitom, kaba mut ba donkam ïa ki lad ki kabu ba U Blei u ai ha ngi, khlem pep ngin long kiba seisoh. U Blei u ai ngi ki kti ki kjat, U Blei u ai ngi ki khmut ki khmat, U Blei u ai ngi ka jabieng, ryngkat ka jingïarap jong u, lada ngi trei khlem pep, ngi pyndonkam ki lad kiba u ai ha ngi, ngin sa long kiba seisoh. Ngi kynmaw gospel jong u Mathaios, lynnong 25, 14 ter ter haduh 30. Shaphang kito ki 5 talent, shaphang kito ki 2 talent, shaphang kito kawei ka talent. Kito kiba ïoh 5 talent, ki la trei kaba U Blei u la ai ïa ki. Ki la pyndonkam ïa ka sap ka phong ba ai U Blei, ki la seisoh sa san. Kumjuh kiba ar. Uto uba ïoh 1 talent, u buhrieh noh ïa ka, u tep ïa ka khyndew, ka mut um trei, uba jaituh, um shym la trei, um long ba seisoh. Ha gospel biang kaba nga ong mynne, gospel jong Ïoannis 10:10, Jisu u ong, nga la wan ba phin dup seisoh. Kaba mut nga long ban ïarap ïa phi, nga don bad phi ban ïarap ban long ba seisoh. Baroh baroh ngi kwah ban long ba seisoh. Mano na ngi ban trei bad shisngi, nga kwah ba kam long kaba seisoh. Nga trei bad shisngi, haba khadduh nga dei ban ïoh une u soh ba nga la trei bad shisngi, nga ïoh ïa u soh ba nga trei shitom. Jisu u dawa ba ngin dei ban long ba seisoh. U dawa ba ngin dei pynmih ki soh kiba bha. Ngi pule gospel jong Lukas, lynnong 13:6 ter ter haduh 13. Jisu u dang ïaid sawdong, ïohi uwei u soh dimbur ba heh ki sla, u la peit ban wad soh, uwei ruh u soh um don. Te u ong, une u dieng bha, pom noh, thang noh. Ki synran ki ong, noh shuwa trai, ai khyndew ïa shipor, tharai sa peit. Te wan ha kawei ka por kajuh um seisoh. Kaei kane? U Jisu ngi u dawa, u kwah ba ngi ki nongbud jong u kum ki synran jong u, ngi dei ban long kiba seisoh ha ka jingim. Ngi dei ban pynmih ki soh kiba bha ha ka jingim. Kham khor shuh shuh ha gospel jong u Lukas lynnong ba 3:9. Haba u Ïoannis Nongpynbaptis u la ïalap ïa ki briew shaphang ka jingkylla kaba mut, la wan ruh ki Pharisi ba arsap, u ong, to kylla kaba mut, pyni ba phi seisoh, pyni ba phi kylla kaba mut, pyni ba u soh ba kloi shisha ban kylla kaba mut. Lymda kumta, ïa u sdie la ap ïa phi ban ot ïa phi, ban pom ïa phi thang ha ka ding. Peit. Kaei kane? Ka ïathuh ïa ngi namar kata u khot ïa ngi ban long ki nongbud jong u, ki nongbud kiba long kiba seisoh, ki nongbud ba long ka jingkyrkhu ïa lade, ki nongbud ba long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Kynmaw ko para bangeit, ko paralok ba ïeit, ka jinglong nongbud U Khrist ka dei ban rah jingkyrkhu ïa ngi, ka dei ban rah jingkyrkhu ïa kiwei. Te ban ïoh jingkyrkhu, nga la ong mynta, ïaisah bad U Blei, trei shitom, donkam ki lad kabu ba ngi donkam, ki sakramen kiba ngi donkam ha ka jingim man la ka sngi. Ha kine ki sngi ngi shait kynduh ïa ki briew, kylli ïa ki, phi treikam aïu paralok? Ngam da pat treikam bha re. Balei? Nga shu trei iwei i kam part time. Private ba part time, jong sorkar part time. Kaei kita ki part time, don ba ong, nga ïoh kane ka, nga shu tang shipor. Ym dei ka permanent. La ki ïoh, kim donkam shuh. Ong noh ïa nga, to sangeh noh, lada kam long sangeh noh, tang shipor. Kam dei ka jingtrei kaba pura. Kane ka hikai ka don ka jingmut ha ka jingim jong ngi ruh. Ka jinglong Khristan, ka jinglong nongbud jong ngi kam dei ban long ka part time work, part time life. Ka dei ban long shilynter jingim. Shilynter jingim. Dei na kane ka daw U Jisu u ong, to ïaisah bad nga, ngan ïaisah bad phi. Ka jinglong nongbud khlem jingïaisah barabor bad u 24 kynta shilynter jingim, Kam dei ka nongbud, kam dei ka jingbud ba pura. Ngi long ki part time nongbud, kam dei. Sngewsih ban ong, lada ngim sumar bha, teng teng ngi long part time nongbud. Ba tang shipor, da ki aïom. Da ki aïom, da ki bnai. Ngi paw ba ngi long ki nongbud ha ki sikhraw, ha ki Paska, ha ki Christmas, ha ki kut New Year, ha ki kut snem, ha ki jingïaseng bah ngi paw. Ha kiwei pat ki por ngi long part time, ngi jah rngai. Kata kam long. Ka jinglong nongbud, Jisu da u ong, ïaishah bad nga barabor. Ïaishah bad nga barabor. Kata ka jingkhot U Blei ïa ngi. Kynmaw ko hynmen ko para, ka jinglong nongbud kam dei ka jingbud tang shipor. Paw teng teng. Kum khloo dih duma teng teng shisien nano. Lada ngim sumar, ngin paw teng teng ba ngi long ki nongbud ha khmat kiwei, ha khmat ka balang, ha khmat ka imlang sahlang. Kiwei pat ki por ngi jah rngai, tip sei. Ki don bun lehse kum kita, lada ngim sumar bha ha ka jingim ba man la ka sngi ka jong ngi. Namar kata ka jinglong nongbud ka dei ban long ka jinglong bud pura, lynter tait, tylli tyllan. Ym dei tang mynta, la shai la shi sngi, haduh da leit sha lum jingtip, ngi dei ban long kiba trei shitom, ba kumta ngi pynmih ki soh kiba bha. Balei ngim pynmih ki soh kiba bha, ka jingkylli kaba bud. Namar ngi long ki briew ba blem blem. Blem blem. Ka kitab Jingpynpaw, lynnong ba 3, 15, 16, ka ong, lada khluit phim khluit, syaid phim syaid, shu long blem blem, ngan prie noh ïa phi. Ba ngim pynmih ki soh teng teng, ngi long nongbud da ki snem, ngim pynmih soh, ym don ei ei ruh em. Ngim don bynta ha kine kitai, ngim don bynta ha kam sakramen, ngim don bynta ha kam babha, ngi long ba blem blem, haba kumta ka jinglong nongbud jong ngi kam pynmih soh. Te U Blei u kwah ïa ngi, namar kata ka jinglong nongbud, ka jinglong nongbud kaba pynmih ki soh babha, ba haba ki bha, ngi long ïoh jingkyrkhu ïa lade, haba ngi ïoh jingkyrkhu ïa lade, ngi long ruh ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Te namar kata para bangeit, to ngin pynkut ïa kane ka jingong ha kane ka step. Jisu, nga la jied ïa phi. Kynmaw jingjied ïa phi ba long nongbud, ka jingmiet, ka jingjied kaba kyrpang bha, kaba don burom, bad kaba ngin hap trei shitom man la ka sngi. Lymda kumta, kan long thik kumba ha ka gospel jong Mathaios, ka lynnong ba 7 ba 21, haba khadduh ong, nga ngam ithuh ïa phi. Ym kiba ong ko Trai, ko Trai, kin ïoh rung ki ma ki bneng, hynrei kiba leh ïa kaei kaba nga ong. Te namar kata, ka jinglong nongbud, ka jinglong ba shu lynter tait, ka jinglong nongbud ka dei ban trei shitom man la ka por, ka jinglong nongbud ka dei ban ïaishah barabor bad U Blei, ka jinglong nongbud ba shisha, ka jingshah jied ba shisha, ka dei ka jingïai don barabor bad U Blei, ka jingleh bha barabor bad U Blei. Haba ngi leh kumta, ngin long shisha ki nongbud ba shisha jong u. Ngi duwai ha kane ka step, namar kata kumba u la jied ïa phi, to ngi dei ban sngew sarong. Ba u la jied ïa ngi, im ïa kata ka jingjied. Im ïa kata ka jingjied. Shu wat ngim dei ban long tang ka kyrteng, tang kane katai, teng khat. Hynrei im ïa ka pura, bad U Blei un kyrkhu kyrdoh. Nga duwai kitbok kitweng ïa phi ko hynmen ko para. Namar kata, ba kane ka jinglong nongbud jong phi jong nga, ka long shisha kumba U Jisu u la ong. Jisu u kmen, ba ïohi ki synran jong u ki long kiba pynmih ïa u soh, ki long ba shisha. To ngi ruh, ngi ba ïashim bynta ha kane ka Mass Bakhuid mynta ka step, ngin mih nangne ngin rai kut, ngan long shisha u nongshah jied ba pura. Ngan im pura ïa ka jingshah jied jong nga ban long nongbud jong u. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Hadien kito ki jingpuson ïa ka ktien U Blei, ngin ïa ïeng lang bad ngin phla ïa ka jingngeit jong ngi, ka jingngeit ba la hikai ïa ngi da ka Balang, Nga Ngeit. Sngewbha ïeng lang. Shim ka jingrwai nambar 361. Ka nambar 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa U da U Mynsiem, la kha na Mari Theisotti. La sha lehbeiñ sha Sanarphna, bad la sha ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng. U shong ha ka kamon U Kpa, un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. Hadien kato ka jingrwai jingngeit, pynbud ka jingngeit jong ngi biang shisien da ka jingduwai riewngeit. Ba kyrpad ïa U Blei, duwai kane ka step, U Blei un ïarap ïa ngi ban sngewthuh ka mut aïu ban long ki nongbud jong u. Blei Trai Kynrad, khublei shibun, me la jied ïa ngi ban long ki nongbud U Khrist. Ïarap ïa ngi ban bud ïa u barabor, ym tang shipor, tang da ki aïom, tang da ki bynta. Ïarap ïa ngi ban bud ïa u katba lah ha ka jingim man la ka sngi ka jong ngi. Duwai me Blei na ka bynta ki paid ba ïashim bynta kane ka nguh ka dem. Sngewthuh ïa ki ïa nga, ban sngewthuh ka mut aïu ban long ki nongbud jong me. Ïarap ïa ngi ban bud ïa me kumba me la dawa na ka bynta jong ngi. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi u Pope Francis, ki bishop, ki lyngdoh bad ki paid riewniam baroh, ba kin im sngi ha ka jingsharai ïa la ki paid, bad ban long ka nuksa babha ïa baroh da ka bor ka jingïarap jong U Kynrad jong ngi U Jisu Khrist. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan, ba ngin pynlut sngi ha kaba ïaieit markylliang ha baroh ki kam, bad ba ngin lah ban ïohi ïa ki jingdonkam jong kiwei, khnang ba ngin lah ban ïarap ïa ki, kumba U Trai jong ngi u la ai ka nuksa bad ka hukum ïa ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi kiba ïoh lad ban ïashim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, bad na ka bynta kito ki bym ïoh lad ruh, ba ngin kynmaw dngong ba dei U Kynrad uba la jied ïa ngi ban long ki synran jong u, uba lyngba ka jingsngewrit jong ngi ki briew kin tuid ban ïeit bad ban jied ïa U Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki mynsiem kiba la khlad noh baroh, khamtam kito ki mynsiem kiba la duh ei ïa la ka jong ka jingim lyngba kane ka khlam, khnang ba U Blei Kynrad jong ngi un isynei bad un ai ha ki ka jaka shongneh bad u junom. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kito kiba pang ba shitom, kiba donkam ïa ka jingduwai ka jingïasaid ka jong ngi, khamtam kito ki briew kiba don ïa une u khñiang jingpang uba pynkhih win ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ki briew baroh, khnang ba U Blei un sngap isynei ïa ka jingduwai jong ngi, ba un da bad un ai ha ki ïa ka jingtngien bad ka jingkhlaiñ ha ka jingim ka jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Duwai jar jar na ka bynta ka jong kam la jong. Ïa na khmat U Blei lyngba ka jingshim bynta kane ka nguh ka dem, namar ba ngi donkam ïa U Blei. Sngewbha duwai na ka bynta jong kam la jong. Ryngkat ka jingduwai na ka bynta ka jingdonkam la jong, duwai na ka bynta kiba ha ïing ha sem jong ngi, kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ki. Duwai na ka bynta ka pyrthei ba mad ïa u khñiang jingpang. Ïa ki imlang sahlang ka dong ka chnat jong ngi. Ba U Blei jong ka jingisynei un isynei ïa ngi ban lait na u khñiang jingpang. Te na ka bynta kine baroh ngi ong lang, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei ko Kpa, pdiang ïa ki duwai ki khun jong me kiba duwai naduh ka dohnud naduh ka mynsiem. Ai ba ki jingduwai jong ngi mynta ka step ka ban rah jingkyrkhu ha ngi iwei pa iwei ba duwai, bad ïa kito kiba ngi la duwai mynta. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Shim ka jingrwai nambar 383. 383. To ïa khmih la ki khmat ko para, ba u Khun jong U Blei u la jan. To pynkhie la dohnud ban pdiang ïa u Syiem ka burom ban dang wan. Wan Jisu, Trai to wan. Kumba me la wan hiar na ïing bneng, to wan hiar biang mynta sha duwan. U la mih na ka jait syiem Dabid, u long briew na ka kmie Basotti. U la wan buh thoiñ thoiñ ïa ngi, kha ïa u hapoh sengdeng jynrin. Wan Jisu, Trai to wan. Kumba me la wan hiar sha shnong, to wan hiar biang mynta sha duwan. Ban siewspah bad pynim ïa pyrthei, 33 snem la dei u aiti. La ka met la ka snam u sa kñia, u tyrwa ha duwan Kalbari. Wan Jisu, Trai to wan. Kumba me la wan ïap ha diengphna, to wan hiar biang mynta sha duwan. To duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang hun ïa ki jingai bad ki jingduwai jong ngi. Ai ba kane ka Eukharist bakhuid kan map lut ïa ki pop jong ngi, bad kan ïarap ïa ngi ban seisoh ha ki kam ki jam ba ngi leh bad trei man la ka sngi. Blei Trai Kynrad, ai ngin long ki nongbud jong me kiba pynmih ïa la u jong u soh, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka jong hok bad ka dei. Ko Kpa ba don bor baroh bad ko Blei bymjukut, ka jong hok ngin ainguh ïa me man ka por bad man ka jaka, khamtam mynta ka step da U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Ngi ainguh ïa u namar u la shah ïap na ka bynta jong ngi ki khun langbrot jong u, ban pynim ïa ngi kiba u la jied. Da kaba aiti ïa la ka met halor ka diengphna kum ka jingkñia kaba janai ha U Blei, U Khrist u la pyndap pynbiang ïa kiei kiei ki jingkñia baroh, Ha kajuh ka por u la long u lyngdoh ka duwan ba shisha. Bad u langbrot ba shisha ba la kñia na ka bynta ki pop jong ka pyrthei. Na kane ka daw, ka jingkñia jong ka jingmihpat, ka jingkmen jong ka jingmihpat jong u, ka pyndap miar ïa ka pyrthei baroh bad ïa ngi kumjuh. Te namar kata, lem bad ki kynhun angel, lem bad ki paidbah bneng baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me da kaba ngi ai rwai. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, Trai U Blei ki paid, Trai U Blei ki paid, dap ka bneng dap sa ka khyndew da ka burom, da ka burom jong me. Rwai Hosana ïa U Blei sha jrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Rwai Hosana ïa U Blei sha jrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, ka kyrteng U Trai, ka kyrteng U Trai. Dap ka bneng dap sa ka khyndew da ka burom, da ka burom jong me. Rwai Hosana ïa U Blei sha jrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Rwai Hosana ïa U Blei sha jrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ba shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid to pynkyntang ïa ki tyrwa kñia jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me ka umjer halor jong ki, ba kin dup ka la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por shuwa ban shah shitom shah ïap, U Jisu u la pdiang jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, la kti bakhuid, u la ainguh aidem ïa me, u la kyrkhu, u la kdiah, bad u la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, u la ainguh biang, u la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ba kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi peit mynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong U Khrist, Tyrwa ha me ko Trai, une u kpu ka jingim bad khuri jong ka jingpynim. Te nga ainguh aidem ïa me namar me la ñiew ïa ngi ba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ma ngi ba ïoh bynta ka met ka snam U Khrist ngin long btylli kawei ha U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei. Bad to pynjanai ïa ka ryngkat u shakri jong me u kpa bakhuid jong u Pope Francis, u Father Ferdinand Dkhar, u Diocesan Administrator jong ngi, kiwei pat ki bishop, ki lyngdoh, ki riewniam, ki paid riewngeit jong me ba ïoh bynta ha kane ka nguh ka dem. To kynmaw lem ïa ki hynmen ki para jong ngi shynrang bad kynthei ba la ïathiah da ka jingkyrmen ha ka jingmihpat U Khrist. Bad ïa baroh kito ba la khlad noh na ka pyrthei shong basa, to isynei ïa ki, khamtam kito ki mynsiem ba la khlad namar une u khñiang jingpang. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me baroh, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Kmie U Blei, kmie jong u Khun jong me, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid baroh, bad lyngba ka jingsai lem jong ki, pynang bha nang miet ka jingim jong ngi, ba dup long barabor ki nongbud ba pynmih u soh, kumba me la hikai ïa ngi mynta ka step, khnang dup pynburom ïa u Khun ba ïeit jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me Blei u Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la kyntu ïa ngi da u Nongpynim jong ngi, bad da kaba bud jinghikai Blei jong u ngi nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me, ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ngi kyrpad ko Trai na ka jingsniew baroh. Ba ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ki pop bad ki jynjar baroh, katba ngi dang ap khmih bad lynti ka jingkyrmen jong ka jingwan pat u Khun Nongpynim jong me u Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ki apostol jong me, ïa ka jingsuk nga ïehnoh bad phi, ïa ka jingsuk nga ai ha phi. Wat peit ïa ki tam ki duna jong bakla jong ngi, hynrei to ai ha ka balang jong me ha ngi ka jingsuk bad jinglong kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Kum ki nongbud jong U Khrist, ngin ai khublei iwei ha iwei da kaba ïanguh bad ïa duwai da artat markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit pynsuk ïa ngi. Une U Trai Jisu ba la jied ïa ngi ban long ki nongbud jong u shi junom, ym tang shipor. U khot ïa ngi ha kane ka step ban pdiang ïa u, un ïarap ïa ngi ban ïaineh, ban ïaisah ha kata ka jingshah jied jong ngi ha u. Suk ma ngi ko hynmen ko para namar kata ba shah khot ha ka jingkhawai U Trai. Ko Kynrad, ngam long ba shah hok ban rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Shim ka jingrwai nambar 208. Ka nambar 208. La bsa da ki kpu ba phylla, ki 5000 ngut da kam khraw. Synran ba lyngngoh ki kiew lieh, ki kieng sha shiliang ka duriaw. Haba la pyrmit ha sla um, U Trai u wan ïaid sha ka lieh. Naba ki peit ngong ki da kiew, u ong dei ma nga wat sheptieng. Ka Communion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad ma nga pynïasoh ïa lade bad me. Wat shah ba ngan khlad shuh na me. Trai Jisu, ngi ainguh ïa me, me ba la ïoh lad ban pdiang ïa me. Ngi kyrpad ïa me ban ïarap ïa ngi ban im kumba me la sdang ïa ngi, ban ïaineh ha ka jinglong nongbud. Wai me kito ki para bangeit jong ngi kiba shym ïoh lad ban pdiang ïa me, men kyrkhu ma ka doh ïa ki. Kyrkhu ïa ka pyrthei ba ma ka jingeh. Kyrkhu ïa baroh ko Jisu Kynrad. La wan sha ka pyrthei, ai ïa ngi ka jingaiei jong me. Sngewbha ai ka jingaiei jong me. Nang ngi lah ban im bha, ka jingim kaba bha, ba ai jingmyntoi ïa ngi, ba ai jingmyntoi ïa kiwei. Ba long ka jingkyrkhu ïa ngi, ka jingkyrkhu ïa kiwei. Lei hangta Jisu, ngin sa pynmih ki soh babha. Ïarap ïa ngi ban trei shitom ïa ka jinglong nongbud jong ngi, ban pynmih barabor ki soh kiba bha. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long haba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, me la ai ha ngi ïa ka jingim kaba thymmai. To ïarap ïa ngi ban pynroi ïa kane ka jingim da kaba ïeit ïa me, da kaba ïaineh ha ka jingshah jied ban long ki nongbud jong U Khrist. Bad ïarap ïa ngi ban leh bha ïa lade bad ïa ki para briew. Ngi pan ïa kine da me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. ryngkat bad phi ruh. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Amen. Leit suk im pura ïa ka jingkhot U Khrist ïa phi ban long ki nongbud jong u. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim ka jingrwai nambar 245. 245. Ko Syiem, ngi ïai khublei ïa pha, ko Maria, ko nongïasaid, ko nongïada, ko Maria. To kmen phi ko kherubim, to rwai phi ko seraphim, to khublei ïa ka Syiem jong phi. Salve, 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 salve Regina. Ko kmie bathiang ba isynei, ko Maria. Ka jingpyntngen jong pha kynrei, ko Maria. To kmen phi ko kherubim, to rwai phi ko seraphim, to khublei ïa ka Syiem jong phi. Salve, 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 salve Regina. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long, kumba mynnyngkong, mynjur, mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud bakhuid tam U Jisu. Ko Maria, ko nongïarap ki Khristan. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.